Ka HYC Central Body ha ka jingïalam jong u Robert June Kharjahrin uba long u President ka, ha ryngkat ka jingïadon lang u Roy Kupar Synrem uba long u General Secretary, ki dkhot ka seng, lem bad ka office jong ka Hima Syiem Mylliem, ki la leit buh syntiew ha u mot sah kynmaw jong u Myllung Soso Tham ha State Central Library kum shi bynta ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 81 jong une u Myllung ka Ri Khasi. Haba kren ha kane ka sngi, u President kane ka seng u la ong ba u Myllung Soso Tham u la long uwei na ki paia bah ha kaban kyntiew ïa ka thoh ka pule hangne ha Ri Khasi jong ngi bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ba dei shongknor nongpynïaid ïa kane ka jingïalang, ba dei organizing secretary jong ka seng kmie, samla rangbah Roy Kupar Synrem, General Secretary jong ka seng ba dang shu dep kren, samla rangbah Donboklang Kharlyngdoh, ba dei Vice President jong ka seng, ki dkhot CEC baroh, ki myntri kiba mihkhmat ïa ka Hima Mylliem, ka seng ki samla pule na Ri War Jaintia ba don hangne hapoh Shillong ha ka jingïalam jong u Hunki Shylla, ki dkhot jong ka seng, ki unit, ki circle kiba pher bapher, ki press bad ki media, ngi sngewbha ban ai khublei Soso Tham Day ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Na ka liang jong ka seng kmie, ngi la jied ïa kane ka sngi ban kynmaw burom bad ban rakhe ïa ki matti kiba radbah kiba une u Myllung, u babu jong ka jaitbynriew jong ngi, u la noh synñiang sha ka jaitbynriew hi baroh kawei. U babu Soso Tham, ngi lah ban ong ba u la dei uwei na kita ki paia bah jong ka jingkiew ka pule ka puthi ha ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi bad ha ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ngi sngew ban ong ba ka sorkar kum ka dak jong ka jingburom ïa une u Myllung, ki la dei ban pynlong ïa kane ka sngi kum ka State Education Day. Namar balei? Une u rangbah, lyngba ka bor, lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingstad kaba maïan kaba U Blei u la ai ha u, u la lah shikatdei eh ban pynriewspah ïa ka thoh ka tar, ïa ka pule ka dangle ha ka briew Hynñiewtrep bad ka jylla hi baroh kawei. Ka Power Sop bad kiwei ki poetry bad ki kot kiba u la thoh, ka long thik kum katu ka ding kaba kat nang pule kata nang rhem, kat nang ngam jylliew, kata ka mynsiem ïeit ri ka nang jan sha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. U la maham tyngeh ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba lada ngim kyndit thiah, lada ngim ïeng joit ban ïada, ban pynneh pynsah ïa ka dkhot CEC bad kumjuh ruh ki members na ki circle bad district kat kiba ïa poi lang ha kane ka step kaba mynta. Nga sngewbha ban ong ainguh nyngkong ïa u nongbuh nongthaw ba la long lem ryngkat bad ngi ha kaba kum kane ka sngi, ïa kaba ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi ka ïoh ban kynmaw burom. 81 tylli ki snem ka la long ka jingïam briew hapoh ka kur lane ka jaittham. Bad kumjuh ruh ka la don ka jingïam briew hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Namar ba ngi la duh noh ïa uwei na ki riewkhraw ha ka thoh ka tar, uta u dei u Myllung Babu Soso Tham. Lehse ha kaba kum kane ka sngi kan long artat ka history ïa kaba ka jaitbynriew jong ngi, ngi la sdang ban sngewthuh, ngi la sdang ban nang ban pyndon burom ïa kaba kum kane ka sngi. Ngin ym lah ban len ha ki khyndiat snem kiba la dep, ki la bun ki shnong ki thaw ïa ka 18 tarik jong u Nohprah man la u snem ngi la pynlong ki program kiba ki khyllung khynnah lada kylli ha ki khyndiat snem ba la dep, ka la don ka jingkylli ïa kaba ngi kylli, ka 18 tarik Nohprah Ka dei ka sngi aïu ba bah lane ka sngi aïu kongkong. Ka jubab jong ki ka long ba ka dei ka sngi pynkhuid shnong. Te nga sngew ban ong ba ai khublei ïa ki dorbar shnong ha kaba kum kane ka sngi kaba mynta. Ym ïohi shuh ha ki newspaper ba ong ba yn pynkhuid shnong kata kata ka dorbar ha ka 8 tarik. Hynrei ki la sdang ban sngewthuh bad ki la pynlong ïa ki program kiba ïadei dur bad ka jingim lum bapstha. Shuwa ba ngan wan shane nga sngewtynnat ba ka don kawei ka football club napoh Mawlai, ka Lum Roman Football Club, ka la pynlong ïa ka jinglehkai penalty shootout da kaba ki kynmaw burom ïa kaba kum kane ka sngi. Ki don kiwei ki shnong kiba pynlong ruh ïa ki program kiba ïadei dur bad ka sngi jong u lum bapstha. Te tang kawei, kum ki khynnah kiba la ngi pule ha ki skul kiba pher pher mynshuwa, ngi sngewthuh bad ngi tip ba lada ym dei ba don u lum bapstha, lehse ngi la hap ban study, hap ban pule ïa ka ktien Bengali. Ngin ym lah ban len ïa ki poetry jong Amjad Ali. Te hynrei lyngba ka jingshlur bad ka mynsiem kaba tur shaphrang jong une u lum bapstha, tang hapoh klas 8 khlem la lah shuh ban pyndep lane ban ïaid shuh shuh sha ki klas kiba ha khmat namar ba ka jingkhlad noh jong u kpa u la sdang ban shim ïa ka roi rangbah bad u la long u nongthoh kaba nyngkong mo, ngi la ïohi ba u la translate ïa kita ki Aesop fable lane ki phar Aesop. U la thoh ïa ki poetry, ka Duitaraksar, ngi la ïohi ka Sngi Barim Hynñiewtrep bad kumta ter ter. Te na ka liang jong ngi, ngi sngew ban ong ba ngi khuid ram na ka bynta une u khraw pyrkhat jong ka jaitbynriew. Lada ym don ma u, lehse ha ka pule dangle ha ka thoh tar, lehse ngi la hap ban ïaid da kiwei pat ki alphabet lane ngi hap ban thoh, hap pule lane kren da kiwei ki kyntien. Hynrei nga sngew ban ong ainguh ïa U Blei ba ka jaitbynriew jong ngi, nalor ki riewïaleh kum Tirot Sing, u Kiang Nangbah lane u Wycliffe Syiem kumta ter ter, ngi don ruh ïa ki riewkhraw ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ngi ïoh ïa u lum bapstha, hooid wat la da u la leit 80 tylli ki snem na sla jong ka pyrthei, hynrei nga sngew ban ong ai ba ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem dap shynrang ka jong u ban ïeng ha la jong ki kjat lane ban trei khlem jingman thait ban un long u nongthoh kot. Te ai ba ka mynsiem ka jong u kan suhsieng lane kan pyrsad ha ki longdien kiba mynta. Ai ba ki nongthoh kot kan ym kut tang ha ka era lane ha ka por jong u lum bapstha, hynrei kin nang ïai mih nangne shakhmat ki myllung kiba nang kham khraw arshah lehse la ban ong ban ïa u lum bapstha. Te ngi ai khublei sngi Sngewsarong ïa iwei pa iwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Ngi ai khublei bad khamtam ruh ai ba kan long ka sngi ïa kaba ngin sngewthuh ba nangne shakhmat kan long ka sngi kaba kordor ïa kaba man uwei uwei u samla pule dangle lane u dkhot jong ka jaitbynriew ngin tip nangne shakhmat ïa kata ka kyrteng jong u lum bapstha. Nga sngewkmen shikatdei ha kajuh ka por ba na ka liang jong ka kynhun jong ngi, ngi ong ba ka jaitbynriew kaba kynmaw burom bad kaba pyrthuh bud ïa ki lynti ïaid jong ki riewkhraw ka ri ka dei ka jaitbynriew kaba im. Im ka kyrteng sah ka nam jong u lum bapstha, im ka kyrteng bad nang ïai sah ruh ka pateng bynriew jong ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Myntri Kharlukhi bad Myntri Sawtun. Ngi wan ïa ka ban mihkhmat na ka office jong u Syiem kiba Mylliem. Ngi wan rah ïa ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ïa ka seng HYC kaba la shim ïa kane ka program ban kynmaw burom ïa une u riewkhraw jong ka jaitbynriew. Ka long ka jingshisha ba 81 tylli ki snem ngi la duh noh ïa une u riewkhraw jong ka jaitbynriew uba la ïalam lynti ïa ngi kum ka jaitbynriew ha ka thoh ka pule. Ki Phawer Asop, ki Duitaraksiar, kiba une u Sngewsarong, une u Myllung Sngewsarong, ki long ki ktien phira ha ka longbriew manbriew jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba ka long, ka phang pdeng jong kane ka program ka long ka pule puthi, ka atiar ban kyntiew ïa ka ri. Kane ka phang pdeng ka long kaba ïar bad kaba don ïa la ka jingmut. Ka ïahap dur, ka ïahap dar bad kane ka program kaba la pynkhot da ka seng HYC. Da shisha lymda dei lymda ym don kum ka jaitbynriew ïa une u Myllung Sutam, ngi long ka jaitbynriew kiba kum kumno. Ngim lah shuh ban mutdur. Ngi long kum ong mynne shakhmat, ngi long ki jaitbynriew kiban bud dien pat ïa kiwei ki ktien ki thylliej jong kiwei pat ki jaitbynriew. Ngi sngewsarong ba lyngba ki mat kiba i Myllung Sutam bym kwai ha dor Blei i la buh ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngin nang pynneh, ngin nang pynsah bad pynbit pynbiang ïa ka pateng kaba dang wan. Tang kine ki ktien khyndiat, nga ai khublei kyrpang ïa ka seng HYC hapoh ka jingïalam jong ki nongïalam kiba shakhmat bad ïa ki shipai jong ka ri kiba shim ïa kane ka bynta kaba khraw ïa kane ka sngi kaba 81 sngi jong ka jingkhlad noh jong Myllung Sutam. Khublei shibun, khublei shibun.